Kublaya pi baro ngadi marina kashnong tra jonga de na laitera ban ngapriang sobaya pi baro syakni ka channel jonga laitera roots. Mentang kasngi kajia ke bakarpang haki surok jong kadong bangasa. Kani kajujia hamat kidong shisien manusnem. Ali ken ngan peni pi kadi kaei. Kim dai ma ki briew ki bal asya be yen. Henry ki dai tang ki nang shnong ki basa kani kadong ne haki wei pat kidong. Ki shong hang ni harut surok bandie ki tiar gitar kiba kim kwa ban penon kam shuh. Ne ki jain kinep kiba kim sngomon shuh ban phong. Teng ru kila ban long kiba dang thamai pat ki di ru kador ka batat ba. Ngati ngala sya khring pi hakum kini ki jingjia. Namar ngila ban syam na dong syadong. Ya ki tiar gitar ne ki jain kinep kiba itenad bat kiba mentoy. Hakador pat ka batat bun sya ban ya ka batit thamai. Mangabat ini iba hajan jongang ya perta. Menu badai nong dia. Kadu ilaon mi inong di. Tinggal akli ya kador. Pat iong ars pa san pau tengkah. Namar bakadang thamai ti. Ani dang step. Dang shus dang ru. Kibun bahapleng kita kibriew. Thied pipen ban. Ila yo shim no ningkong ini ikong. Ya kani kakut ka bangal imon bah. Nalor kata, iyo tang ars pasan poteng kapi. Kajanya yu kani ikum kaskat. Oh, udah muffler pi. Ubah syuprung harendang. Ngayo tang sapusau tengka. Ngaju semat bah ban tiet pada. Ini ikong ida kuak ban pen ianga. Bakadang bah. Iong pet kong marina. Piwat ko slay. Kampat beit liu. Ngapat ngalaong. Hot ngalayo i. Tang bas niu bok do pat pi. Pi dan tang kawai. Ngati ngadan kamar ne lai teli pi. Ilong ru iba pariap ha. Iong ladap hi kwa ban thied hadian. Son beit nang demo. Ngan sabuk na kabenta jong pi. Kaniepat kediga jan siang tia. Kabadang bahaba. Bat karben ru. Tang bas niu bok pat bakalahe parat ya kejing tia jonga. Ban syam ya ki jain giba biang yang ngati. Ngahap bandit kurapi ya ki senduk. Wow, jemba. Long de ko musnuk jong ruisang. Hure, ngelasyam ketupia. Balajan portlang te ngahap bantiet no pi. Oh, dan bok ngayok kitop kiba biang yang ngah. Kiba long top bah ke quality ru. Mudur ngayok kat nu. Tang arpu arteng ka kawai pi. Ngaklam ya daj dor shuh pi. Namar ba kador kelarit lepa. Beit se ibenut nei kikut kibadang thamai bat kador ru ka batat bah. Dadai banga he briew te ngalatiet lot pi kata. Mila ru man syami ki jain kena shenrang kena kan thei jong babun kirta. Ish pi i gini katop bathok sentia ko ba itenat bah. Tang ba ka size pat life pun real life prapi. Kam ya hap shuh yang ah. Nila ban syam om tangi ki jain liur. Henry ki jain telang ru. Kum kini ki sweater ki balben barben. Ani kejing style kita kapatalun. Dadang ada inong ruai nong tem ne nong shirt. Ngalatiet beit pi tarai. Oh, ngadan bak ngayok kani ke jaket papong slap. Ka size ru ka biang yang ah. Ngasiu shis pa anya pusan tengka. Klabit bah mau kador. Pio ite ikong ipet ik suta bablu. Dada intiet te ngalek genrup no mangapi. Kadoru tang sau tengka. Hantai ba dia jain te nganom leit. Ngatharai pia te balai. Ngan pet no da kiwe kitiar pi mentah. Oh, ke ibiang ngani ketupia. Ngan sa thied lada ka bit dor. Kawe ke jingwit kalong ba baro ki bit dor. Na kata kadaw nga penlut shibon ki pisa penban. Beit se kini ki khaila. Ki itenat baham dei. Pi ku athiet pi. Ngai itenat bah kini ki kipeng bablu badeng hakti. Ngan thiet beit pi. Tang shibau tengka. Man kapor ngajus ngotenat bantiet ikini ki jenat. Na kata kada ngaju wan na do dang step. Hendrai te lapor pi banjiet. Lap bakut no kejing di. Ngalayak biet palat pi ikini ki jain kelung. Tang ba om mentoy bantiet namar bangala he khut.
Kalong ka masyo jingmut bahaya nga. Baki briew ki die kini ki jain. Sha ki wei pat ki briew ki donkam. Kumba pitip ba ki kelung kena ki he ki san kloy. Dia ki donkam tang shipor. Na kata kadau ki jain ru ki dang temai ba. Ngilak bancem om tang ki sopti. Henry ki juti. Bat klempep ki jingilek kai babun jan. Ngilak ru bancem kum ki kali. Ki kun ben briew. Bat ki wei pat ki jingilek kai. Oh wow. Baik ke jing iskuin kita ke jingilek kai ki barit ba. Beit ini iyeng barit ikan tiak ba. Hadin habut endang asna yeng te ngasapen bu no da kan ikarukom sna. Oh ka jing wa kador kamiau. Beit kini kadukan kadantang ki tiar kelong kena ba pink bat ba blue. Banda day badang don kun rete layo jing mentoy ba. Layo ban kan show pisah kerja ban thied di kiba temai bat ki barim. Pet ini kena bayang hajan jonga. Ila snguk men ba balayo thied kene ka kun ben briew. Wow ya beit ba ka tu syukihan ka baki na ka menta ki kelung rengkat kini ki tap nyang tap balik ki babun rong. Hang ni hamiet pat bontang ki kun ben briew. Ngakan mau por bangadang ret. Ngadantang iwei ni ar kun ben briew pi. Ndai kat ni ngan napet yun yung kusaw ken nga ikum ba uday ba shisya thied ngan thied no daw nepi namar ba ngamla bandri daw kusaw ba shisya bat kadaw kalong ba hakapor bang idet cuti umdan ba pet ya nga thied tang shispa anya pun riu tangka kat ba ki ba shisya pat kila apoy da ki phaw acha pelse wadu ni kusaw ba red roll anomut ba kusaw jonga uday ba shisya. Tang ba ngaklampoy perkat-pat bakadan kawai ka jing ba uksaw kai umla ban yai dala dia nga ban syura keleng bat nga hang ni ngilaban syam om tang yaki jain kindep ne ki jing lek kai Henry yaki kot kisla kiba ki briew kila dapule bat yaki wei pat pinsa yo ihi dala ki kamad. Beit isne ini ba ihap dadam ko siu ban thied ikakot. Kibun pa de ki painting ki be internet. Haka bangila ban wa pan internet hayen. Menta ka sngitin num thied siu ya ki painting. Ngan leit wat no tang ya ki kot ki ba kham kerpang. Tip ngan syam nem syam. Oh ngala syam ka wei kakot. Ka babatay syapang ki wine ba per jongga friends. Menta nga ikum inong yalap mde. Tang ba umdan bakwa ban snap ya nga kibriyo kita ba ki kamat sya kiwe pat hindi asyo kumno hadu ngaru ngalat habalang kini mo po kisendukot oh kide kitu kirak bawa ajan pi kidang temai baki buah sendukot kumte pet mo wat ya kata ikakot kabal arim baru hadu ban habda place sumar bah kidang don pi kinong wat bat kinong thied kibun baru kikot badang tamai kriak kum ni. Wat lada kire kikot kanai ki kena red ru. Ngasarai kabyang ba ban hikai French na kini. Kat ba kini kikot nam ta ki bahe pat nganang syam jenjar pi ban puli. Mentang ngalai iwan no kitar na kamenta kiyeng. Oh ngadon kam yuni. Menwa jingwa ni wa jan. Ki jingwa syabi ki barim ba. Nadu snem kat kandai span ropo. Ki iadie berki isyong kia bat ki baharu tang ba ngam don kampi ngan sa thied pat la syam snem ndala ja uni ba menta tang ba kermen ba unom ja mo kan nu kong video screw ngamut baro si plastik hangne ken pila ban ai pra tengka nglong mo piong to ngan syam si spalai fu ar tengka kumba piong ni ngelak thied banyat nadu meneh ngan syong no ada kini kijuki mo ki biang ba namar ba kidon kisyaka de tang ba snewbok ini iba inum ianga lada ngam thied yaki hato wei ni oh jingbat jingkang bu iskem ba pitep ngadang yo ineng kong ya kini ke jingbo ki bilar wine ke balong kum ni ke ibiang hi tang ba kan sa shim jaka shibun pat kador kan no ba
Oh, phi ong sok spa so po. La shong ram phi. Kat nu kong pinai ti senduk beraa. Long man ai as pa andro pusau tengka. Ku beli shibun. Long ma pin pen bo shuah kendong. Nang sawan chem kam hadiah mo. Ngila ru man chem mi tiar bam ki badang thamai pitep. Barah kador ko batat ba. Ki don ki pro ki shamod ki pela di sha. Iklat pi bol. Yo lot na dang syadong. Tang ba ngapat ngawat ya kiba kam kerpang. Kiba ngimla ban syam da kabasuk. Kum kani ka jingot ya ki do sausage butter kong. Ngahap ban persang shua. Ngan satip ba kalong ni kamlong. Bat kador ka daytang shis pa anyo pun riu tengka. Kiklat, kipliang, kipela. Ngam dan kam shuh. Ngahap ong kum tati, nrete nga akum thied lut. Kitu kita ripat kat nukong. Kiba nep em. Ikong pat ilaong. Hoot kidang nep. Bat ngan shuh ay pitang prateng ka. Ngaru nga asngo kemen ba nglayo jin nreteli kita ri. Beit hangne kidi wat ya ki perfume. Bat kador katat shi pausha bania ki bathied nadukan. Ani kala adap kata kapla. Yang lai bu no shwa shiyeng phi. Nan sawan pat namar ngahap le shimde sai kitu kisenduk. Merci beaucoup. Senang ya pet mapimo. Ngan sawan kloy namar bakayeng jonga kajan. Pidang poi dang hangne se. Kidan kitiar kiba pi itnat. Oh kiba tau. Kan do kajing he. Bat kajing ibang. Ngakwa ban thied. Tambo kiashi pau kilo. Ngamla pi benra. Oh beit kajing yap biet kini kisentiu. Bat kerkom thung yaki. Ki itnat ba. Tang ba ngam nang pi ban sumar yaki. Mentangan leit pet kai no daki juti nasya kani kaliang. Tang ba kita ite kim dai pina ka banta jonga. Kini ru shu biang hi tang ba kim dai ki size jonga. Kat ba kita ki boots pat ngatharai kin poi ha ko siu yanga. Kita yang tai ki juti phong slap. Tang ba ngam don kam yaki. Kat ba hangne pat da idan pi. Kidan tang ki sandal bahe bat ki juti slap na kabanta ki khana. Archer ki juti saat bafong portlang tang ba ngam imon. Kita yang tai rokum ju ki juti ndai bat ki he de. Oh, kita ki juti bayong te ki ibes ba. Tang ba ngatian pi okri aki kejat penban. Pio I ke jingjrong. Na syuk pi kapet juti. Ini pet no da kiwe kitiar mo. Ali ini leit pet no da kitiar decoration na ka benta kaye. Ngatip bakin don beit. Oh, pet gidi ko. Ngan kersyuk dak sentur mo pandup dan bok. Hangne ro don ki beit tenat. Beit kadon ke jingwador. Kalam, kiu sentiu. Oh, hang tai kambun pi. Ngan leit pet no orang tai. Ki don ki painting, ki aquarium, ki yed, hiu sentiu. Wat ki number rupi. Oh, pet ke poster bahe jong kunz emerida. Ngakwa pi bantiet kenang bangan dub yo ta hakamra. Pi tip balai. Namar kenang bakan penken mau yang ayak bangan longkom maka. Kabashlur, kabaklan ke jingmut jimperkad, bat ke jinglong lai lut. Mentapat bang lathied, lalong da kongpong. Ikun si emerida bapli, im lai lut shuh. Ihap syong kop hakam rajonga. Pio I ubsen kubra, ngatinga kanyo kamet pi. Wat I ubam day basisyaru. Hang ni hamid pat, buon bah kijenat. Hado bang las ngoking bayong keklik ban pet. Ngam sengaw nang jit shuh pi. Nga itinat palat ikini ki statue porcelain baret ha.
Pioi kibriu kia dia no ki karpet pakilang ya aban bu hayen. Kibrishani fitep kismat haban keliang ya ki decoration jongnga yeng jan manusnem. Oh dieng Christmas ulami. Tak jan ke Christmas umdai. Tang banget ya ngai tenat tu ba MP. Ani ki statue. Ki ba wonder ba. Ki ite kum kibriu shisha. Ki ba trim ba mo ki nong shina. Ali Kane mentanginya leit pek nok dah kiwei mo. Kiba ngaju sngewtynnad bahaban thied. Kide kine Kane. Beit se ke jingpyniaid ke jing thok hai ni playong. Kibun rong bah kita kisentiu. Bat kadon de kador jong ikong na Japan ni mat. Pi tenar pi ne ka plaba blue. Ngate ngam da kata-kata pi. Kanipat ka design de ngam da internet. Tang ba ka rong ka biang. Ka quality ru ka bababa. Ini inong day laong. Pinom babe kong marina. Namar ka kapla ka bababa. Pinom yo na siya way kung kani kador banga iaki. Ini kong inang mahaban crunch ngem. Ikren tek kung kinom dia dukan. Hure ngalayu isaya kowe ka banga itnat. Tang banga hapat kelisyu hapat ya kador. Kada ka bedor tengan thied. Kat no ba kani ka bek? Are you raw? Ngati ngaju itnat lut pi ki bek baking kibriu om jong la jong. Ngam don pas fi ka barong saw nganti no da kani fi ka quality ru ka ba pi pat pi itnat ikni ka rong. Kador kadai prap pratingka kala bit dor hi ne pi ong no. Tang ba wow ngalai mton bisa shoh pila banai pisa yang ah. Ngadap ong pa am pi bangade ka briew ka biap beit bhai ki bag. Nada mdon ba control te ngatrai ngla thit lot di ki bag badan hang ni. Pioi ngla shem biang ti i bag basah. Nganum pet shoh pi sya kadiang kamon. Mentangan net bag no shisien. Wala kata ki kamat ki pasha dan kuahi bandet pet tang ba umbelai namar ngam dan pisa shoh hiro ban thied. Pioi ka surok ro kelas dang thali kibri ro kelas dang leit phai no shisien. Ngaru ban poi kloi shisien ngan thied no dak nik cycle mo. MP ngasukran kai ki ying jonga lele ka dak ni hajan. Bat ngan sayalam kaya pi hakwe ka por mo. Bye bye. Saya Shong Subaro. Let's know how to click and subscribe to channel jongnga. Like Terra Roots. Bye bye.